ko himen ko para bayir hautrai Jesus Christ kadba ngidang don hakane ka ayom paska ngidang yosngo halor ka jingjia jongga jimmi pat ujisu katkum ga jinglap jong katto kanongot ki briyu but lada ngi peit saudong jongi but lese hamta me hakini ki sngi jongga jimmi pa jongu Chris bun napdeng jongi ngilayo bun jait ki dur jongu jisu balami pa katkum ga jimmut jongki artist ke bala tau yakane Krishna yakane ki poster but ngiru ngila pendon kam ban pa yaka kubor jongka jimmi pa tu Chris ngilai kuble yaki bayid ba toin jongi dakum kini ki dur don bon jait ki dur kumno jisu mi pat na ki bayap don ka dur jongka jingtep jongu jisu don ka dur jongu mau ba bahe bala pentulun don ka jingshai ba parnai saudong jongu jisu pat ngila ban yoy bon jait ki dur kumne Henry kaya kaba ngila sautu napadeng kita kiba yang saki naga benda ke jimmi pat omdon wat uweru balayo i ya ka kelip mat kumno ujisu ulami pat haba ujisu ulami pat na ke bayap hakata ka kelip mat kalajia ayu kalong kumno kata ke jinglong jangga mariang saudong kato don jumai hato don ke jingshai omdon mano batip tang kato katnongut kitip hapadeng baro wadia ki apostol kimtip wadia kita ki kinde ki bala leisha ke jingtap kimtip kalajiayu kilayo i ya ke jingtap bala tali kilayo i ya mau bahe bala pentulon but kilayos ngoro na ujisu ubala mipat kilayo i ya ujisu ubala mipat Henry kata ka kelip mat haba ujisu la mipat da kibaya omdon batip Henry mano batip tang kini ki shipai kibala apira iya ka jingtap jong ujisu kilong shisha ki saki bakraw tam hapadeng barro ki apostol bat ki kinde ne Maria Magdalena halor ka jimmi pat jisu Henry hage jing sosi ngimpadon kata ka kubor syapanga jimmi patu jisu kalajiayu habau jisu lami pat kalong kumno ya ka jinglong jangga Maria hato ka baneng kala pli hakamatu jisu baro kita kibenta ngimpati namar kala burino kata ka jingchia baro da ka pisa kane kalong jing songsi Henry katto katnongot ki rikui jangka balang hake jing duwai jangki ujisu ula penpau haki kalajiayu hakapor baula mipat kawe ka rikui kalong ka Catherine Emmerich bala kerku kalong kaba mystic kabalong kaba puson jiliu bard ublay ushait ay haka yaka jingpao jongka beneng nakipo shakipor but haba kadang duwai kalayo i ujisu hi ula pinpao haka shapanga jinglong jongka jimmi pat jongu jisu bard kalalong kaba parnai bard ki angel kila wan hiar haka por baka jingtep kala pli bad habaro saudong jangata ka jingtep kala don ka jingshai kaba parnai kaba kam kerpang bad ki sipai kila kinyu don buna pedeng jongki kila kelon hamadan don ru katokat nungut haka jingting ki marena ka jingtep bad kala don ka jing sur bas ngotan na jang ka beneng ka jing ruwai bad baro kane ka jing jia kala pau sya ka Catherine Emmerich
balakerku. Kumjuru syaka Maria Valtora bakuid. Kalongru kabayo haka jimpau ujisu yakine ki jingjia haka jingtep jongu jisu. Bad kala don bar laingu don Bridget bakuid na Sweden. Makaru kalayo kane kaju ka jingyo ipau. Laingut kumpa laingut kabaka balangkam bat pen shisha henre ngi kain kane kalong ka jimpau shimet haki rikuid. Bad baro laingut kilayo la janlong baro ki jimpau shapanga jimmipa jongu Chris. Kilayo yakane kaju baro ka jimpernai jong ka jingshai saudong jisu kadau jisu dang wan mi na ka jingtep baro saudong jongu kaladon ka jingshai ka pernai bad ka ba omla ban pe bad ka Catherine Emmerich balakerku kalayo yaka met bamayan jongu Chris yaka met badon burom jongu Chris glorify the body of Christ but kane baro kalapau haki henry kine baro kabalang kamla ban pidiang namar kilayo haka jingpau shimet henry kaya kabala ban pidiang kalaburino kata kalong yaki jingyohi markomat jong kitaki shipai bala apira yaka jimbatai ba shaikadar kala burino daka pisa nagatakada mendagas Sngewsih kine kinonga pira kila lesha kiremba lindo but kila batai lut na dong shadong haki remba lindo bakala jia kumne ter kabang edang ap ngilayo iya ka jingshai ngilayo iya kel aki angel ki wan hiar kabakila wan hiar ya umau balatulun nakamat ka jingteb kalam kata mano mangi badu jisu ulawan min naka jingteb badu ngimla satyaban peit ya ka dur jongu namaru dap da ka burom uble bat ka jingshai ba parna bad habang yoya kene barong ila kelon donna pedang jonging ila tiing bad kila late itu ya kirempa hoit ujisu ulong uble shisha ba ujisu ulong uble shisha ngila penia yawu bad kirempa lindo ki ong wadnum itu yano halor kane ka jingjia ladapi late itu halor kane ka jingjia kibryukin ngeit Kado minda namar kane ka jingle jongi nadu kapor bangi peniap iawu bun kibru kila ino jinge kau jisu lada pilet etu kana halor kane ka jingjia kin nged bat kita kin wan pai bat bun kibru kin bud iawu jisu bat baro ki juru kin nged to ngin ai pisaya pi watnum etu yano bad halor ka pisa ka Sngewsih ba krautam halor ka jimmi pa jongu Jesus Christ kala burino kane kalong ka Sngewsih kaba ngiya yosngo haka gospel minda kasni lada kini ke shipai baro ki yang scam bat ki ang ngin pediang pesa napi henry ngin leite to kana bat ki paidba ya ke bangela kanjin dala jia ayu haka partai kine ki sipai kinjin dala rong ki buryu ki bakam slur kam karau banya ki apostol henry namar ba kila pidiang pisa namar ba kila kongu ya ka pisa namar ba kila kongu ya ka jimbatai jongi ta ki buryu kila setno hapo jongi ya ka Sngewsih bad kila burino ya ka Sngewsih jong ka jimmi pat jisu bad ka jingyo baro ka bakilayo lada kinjindala batai yano kataru kanjindala rung haka gospel minta kadba ngi pule haka pormas bakoin ne kadba ngidang pule yaka gospel nginjindala pule daka jinglingo yaka bajia haka por jimmi patu Chris namar bakila pidiam pisa kata ka jingjia kampat rung haka gospel namar ki apostol kim shimla Maria Magdalena kam shimla ya kata ka bala jia tangi shipai
Kane kalong ka jimma jong ki buriu ba kongo ya ka pizza ban buri ya ka jing shisha. Ladang ilong ki kon ba kongo ya kie ke baro jong kane ka parte kadon ka jimma yangi lesengin buri ya ka jing shisha syapang oblay. Ya kie ke baro ka bang yom mad ha ka jingim jongi ngimde ban buri shu ngide ban pen bana ki buriu. Henry kai ka badang jia saudong jongi wat mindaru ki buriu ki set ya ka jing shisha ki buri ya ka jing shisha syapang oblay namar kapisa. Wat hadin ke jingyo madu Jesu don bon ki buriu kim nutshu ban kren haloru Jesu ne penbriang ya ke jingyo du Jesu namar kapisa katrekam borba hapadeng jongi bonsin ka jing shisha la tepno hapadeng kapisa ka tengka bat ka jing sngoba jonga parte bon ki buriu ki duno ya ke jingyo du balai but kiduno ya ka jing shisha ha ka jingim namar ka parte saudong jongi tongin duwai ha ka neki yukirish bakuit banginnum penduno ya ka jing shisha ya ka bang yomat na ka jingim ha ka jingim jongi namar kano ka jing sngo ba jonga parte nginum long kom kineki nonga pira ki bangait bi ya ka pisa but la setno ya ka jing shisha ba krautam ka ba ka parte ka deben tip Ngiduai bau Jisu in karko yangi. Jisu bayin karko kardo yangi. Pensle yangi. Pensyai ya ka jimmo jimparkat jongi. Bangin dupla banyang scam naga binta ka jing shisha. Bangin nom long kikon bala syaya lam bakala da kano ka bor jong kane ka parte. Enyaro ya utrai Jisu Christ